Hakasanterik nailar arjar pusau Mario Kubor bakashe khasina kala ino yakakam menteri rang badu kari Bangladesh bat pet no yaladie Shari India kinong song kate kari kila le Kmen le songshit bat lutien napadeng yek jingdon jing em na yeng sa kate ke menteri rang badu badem kumta kani kari kedon marjan yamantahi kasinsyar khadar kadon hakti ki bor sipai kajing ino kam kashe khasina kade hadin kajingbu por ki bor sipai bakan ino yakakam hapo sausan minit namar kajimamla ka sarkar jongka bante alakam yek jingki kanad umsnam ha kate kari la jan arbnai menta bat sim yak kajing em pal laispa ngut ki briung kate kajingki kelas dang halo kajing persya yak bha thungkam balamang Haduh lai 4% ki kam sarkar ki khun ki siu ki sipai ki bai khun thma palai lai lu kari Bangladesh house nem se jakhandai spa nyu puai Hadian kajing ino akam kasek lai i bagi Bangladeshi kilawan ban le Kmen Haduh export point hatamobil la Dawki West Gentile district kitai ki Bangladesh kilali phaino na lau pod usam la jong maria dep kan hoi risabat kimsem la slan bantung songshit shau pod India Haduh ki Hakawai pat kabenta hakapor khamit la sapriang gawai ka video ka plapun I berki spangut ki Bangladeshi kirara torchlight bat ladon ki jingkeno bakimut memandrung se India lengba ka Dawki handai kamsem lolong kumta bat kitei ki Bangladeshi ki dei ki bawan klong bat tu mau nakawa Umngot Dawki dak baksim kabu ya ka jingkhalem no ka sarkar Bangladesh kadai ke balaslam bagi Bangladeshi kim da yolat bha ban wan tu mau na khaput ban laong ba Haduh ka step riutri ke jing tu mau kadang ya chai dagi tei ki Bangladeshi Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hai ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam bat ka jingbria ki Kman. Henry ba uni ukau 45 don jinga dei kumno. Yo i ya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo Haduh 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo ne ai. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upajba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukhau 45.
Fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.